lah यहाँ tahu dah Gam ki pulit cak jela Uttar Pradesh ya une wegu MLA ubadai na kaseng BJP hadin kila syam ya kasabot kasakhi ba une u MLA ulabat bor ya ka kenna khat sausnam ka basyang basa ha katai ka jela ka kertang ju ne u MLA latep kumuta u ram dolar gon ubadai na ka constituency San Bodar ka badai hapo katai ka jela ki pulit cak tega distrik San Bodar kila kamna yunu MLA na ka yeng sa jong u hadin ba ki pulit kila lab ya sabot ka sakhi ba une u MLA ulale kambi ain bat kata ulabat bor ya ka kenna khat saus nam karta menta ki pulit kila lam be be u chapo thanat bat kum ju ki ang bakin ra la shamen step chaka yeng dar bar thau ain pan pen na hakbai dei bat ki kam ki ba une u MLA ulale ka High Court cak ketika jela Uttar Pradesh ru kalaang makaban kami benia bha halor ki kambian ki ba une MLA ulale balaru ban pengat hai kendon ki ba bha ki ba shir khai bha yaune MLA namar ba udai MLA Henry tik pat kumno unut ban le ya ki te ki kambian ya ki kenaret ya ka kerteng cak ta kenaret am sim lapin bana haki telang kubar Henry la shutib ba kata kenaret kadai na ka jaj ban rio dalit hak baki dekhar ki jukhen ben ya ki jaj ben riu dalen banna kaliang cak sang BJP ru kam sim la angi halor kan ka jingle jau une u MLA henry ka sang BJP menta kadang ailat ben ya ka jela Uttar Pradesh ka High Court bahkan le ya ka badan kam halor kan ka kambian ka ba une u MLA cak sang BJP hi ulale ya ka kena red henry nakaliang ciki pai ba na snang jangkari India hadin makanya ka khubar kelas yang viral kila ya ben lay kho baki ek jingjia ki bakla ki ba jaklia ki ba penmang ki brio bon sin hi ki jujia ba ki jumi ben na po ka jela Uttar Pradesh